khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia kaba la jia ha ka 11 tarik u Lber 2025, ha ka por kumba 1 baje eiei nohphai sngi, ka dei kaba la jia ha surok Umroi Bypass kaba dang hap ha ka shnong Umdoh Byrthih, ha kaba kawei ka kali taxi kamai kaba don ïa u registration number ML 068101, kaba la pynher stet bha bad ïaid na ka liang kaba bakla lane wrong side, bad leit ban tynrah ïa ka trok kaba don ïa u registration number ML 04 D 0386, kaba dang wan na ka liang pyrshah. Ha kane ka jingjia, katei ka kali kamai taxi ka la julor phom na ki bynta ba shakhmat, kat haduh ba utei u nongñiah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Twalson Kharbutnah na ka shnong Umsmu, Umsaitsning, u la khlad syndon hajuh. Na ka liang ki pulit ka Khapmara PIC, ki la pynkit noh ïa ka met ba sah jong utei u nongñiah sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban leh ïa ka postmortem, bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat.